lihat halor ketu kejing ye kendu jongi yo he du jongka commissioner resident te hadin bengi la yatai ngala pensenguru ba ka ei ka baja hau ar hajar lai kala don kejing syakit kibreu jongi nak thain mukro bat kila sya penyap hakiseng leno kata kadai ka baja hau ar hajar lai bangin ya syai te kata kadai ka history ke bengi pensaya ki te ngi ong ba kai ka belajar ngi dei ban yo ya ka hok bre hadu menta gitu kinong yo kim phat yo ya ka hok te ka baja ka mento ka singiru kolong ka ba pen par nyang khni kriat ngi ki khon samla jat ben reu kham tam nga nga dei na ka to ka thain bat ngila tipru kumno ba ka jia satai ka jinglong ka jingman te ngi shu kuntu yiki pat nong song snong jong ka sor shlong yiki kunhon ba pher ngada kentu ye phi ngada karpat red ru sobha ye jai jai badai habakut kasngi jenjar mengi ki besong satai ke bangin syak pendik na kapor bas kawai ru wat mut baka hito ka tiang yano ne kasmi yano hendrei kani ka bamenta perkhat balingi shim na kasi sajan namar baka don ke exam kita ki khon ke bela exam kidi ki do snam na jong te habangi ong e je kari ke jat ben reu kum ureu idri ni haban pen i shisha ya kata ka jinglong reu idri kum banga ong na kapor nim tiang yano ndrei man bangi mi samadan kesenduk nila pengkre kata nan pen i pi de saki ba ke demokrasi hi hapo kejela ko jongi klayap takadaw kum kadak man penpau ba nakapor na kumbangan suban ya phi ba balai ngi wanra de kesenduk bangin penpau sa sarkar ba lada phi ong phirai ngi da kane kesenduk na phirai ngi banjada umdei bangi provok umdei bingi tiang no hendrei kane kadai ka jing sisa balai nga ong kane kadai ka jing sisa hadu menta nginang tang ban kadau kti hendrei ngimnang ban kadau de kelenti ngi keno ngi ben yiki magistrate ngi ben yiki pulet namar ba kimla ban pemphai kuli hendrei ngimdei ben yiki ngidei ben yiki sarkar badai kane tang ka political will claim ka political will wat namot ba phinla ban pemphai but sokawai ru pitem nam ba kini ki sipai jongi lane kite ki pulet kimla ban pemphai kuli shak asam namar ba ngidang hakaju ke join kedar mekhalia asam kedar ngan phai khimdiat sabarim porbaja halangpi wanu he jong asam khni lut ya kusulai kata kadai ke jing sisa ni haban kren ke jing sisa sansna menswa ngila bakla bangin jet dikidiang ki mau kusiet bat ki businessman takadaw kebaje hamukro kadai ke jingle ko jongi ke jingle jonglo akan mau mana ba penyang yaki mdei ma phi manga kamdei sho ka benta bangi haban kiliang yaki nada phi kwa bagi khun jong phi kin shong sok shong sngan ne phi kwa bangin wan thang mo mati manusnem na karai kadai kajat ben reu nada phi kwa bangin wan siwan man nakapor bangin yes ngolem bangin yo kasong tengka nak sarkar mekhalia sanlak reu lak yo se kadang he dang la ka man sembreu ne dang la kaspa na ngan kren ru ka basai we are not citizen of India ngimdei kinong song snong jong kari India hendrei ngidei tam kinong thebut kat ba ka sarkar India lene ka sarkar mekhalia kam ithu yangi kam recognize yangi kam sngap ya ka jingdawa ka jongi wat mut bangin dei kita kinong song snong jong kari India hendrei ngi long tam kinong thebut ngide benya sai kata ngindala don ka kam ka jam ka babiang ka yeng ka sem ka babiang kalenti ka umbam undi ka babiang hangta ngila dei sisa ki nong chong snong pura jong kar India hendrei man laki san snem
ke sarkar India bat ke sarkar Meghalaya ka itu ingi tangha ka por election hitu hike yang kong ka freedom ka jingla lot ka hok bat ka jing sakri ngingin keren ka hok kata kadi ka hok ka jungi hi bat ng keren ru ka basai syaka sarkar Assam wat num tenju yangi ba nginut sisa banle digi kam ladapi tenju we are ready to fight against any people who want to destroy our state and our land. Kata kadai ka kerwo kabasay. We are not against the people of Assam. We are not against the people of Meghalaya. We are not against the people of any community, but we are against the government of Meghalaya and the government of Assam. That is the message from the Hinyokrap Integrated Territorial Organization. Thiet lani sha penbet yo le se ngi dang kren hang ni ka jing sisa phi la sai le chisngi one gi businessman ki banang ban thau ye ki an ban palat do yong ki thau ye ki jing kieng ndrei ka I ka bajia manta ngan ye thu ye phi tip na am maka central government haka yo kam yo jam hapo kini ki centralized office ngi de hadu 100% kata ndon bati pendrei kini ka sarkar Meghalaya ka tip tik ka thap be dagi breu lojong kata kamdi ko demokrasi nakata ka daw ngi tho ang ne rest in peace demokrasi ikran be ye jing sisa ngi don rugi ye ke duler ke babiang nimju kran hasun nimju kran haler ndrei ye ka ai ka bangi de ban pensngau shapi ki khon samla ni de ban pensngau but lada kani ka sarkar kam ai jing yada ye kitei ki paradok parasnam ki kur ki jat ki jonga ki jong phi ru kumju te kani ka sendok kala khre tip ya phi ne yangi bishar ma phi la ka dei yangi in le te ko basok pe yo ka dei ya ma phi sa perkhat ya ma phi la kan mau ba ka jing yap ni haban yap hi la kana kana rukum ban bang yap pang bah bangan yap ngan kum undu riu yele tangita hi hub network ka ba u DGP la her satai u kendum jonga ukren do kumoi upen sngo ba ki police hangni kimju shong hang to ka khap andre ki kiosha lu shaw lum te ki batai no ki ong ba ye kinong rep te le se yu tu madam imla ban enta ban khla to ngam ong than andre ka sarkar bat ki he pulit jingsha kila de ban batai lupa uno uput jong ka Meghalaya Mdei ban leit boy ki kum ki diang ki mau satai beli ki di ginyot sulit berat satai klem ra batai kata ka demarcation kata ka di jingle jong ka sarkar ki di ban batai ge mdei ban su leit bo kulmar te sakma wad yu khulung khna ro menta phin leit bo sano to wa ban wan phai kata ka di kai bakane ka sarkar kalong ka ba matla ka ba kelot ba ka ba selen ro kumjo